Kajing keren jung itu iba kalau ka jela jung yam insu sya nyon bet sayu roj bet kat bale ki we ngap sus ngap bet nama bale ka jela jung i kala dei ko we ka jela ka ba su dipen na ki we ngisu syania na ki we ha ngimdon kata ka roi kapar dei sya bong pi ngimde banya ki ngimde banya eh, ya tainya ya ke ba jing duna akan ka jela ka parti BPP ka dei sya kala le bakla sya balik kunna kuntho ya ka jingle jung kan ka sarkar ba pin kiu be ya kamar ba mardi kam monetize kampet baha eh kam inspection bahar ya kayo ka hat ka jingkiu ya ka dor kamur ka jingle jingki marwari jing rule jing penyat ka bamon hakane ka jela jing ya kayo ka hat baya de baka business ngidi bencu ngabet ngidi bencu sha you right bet ka jingle bakla jong kan ka parti BPPM kalong bakla ba kibu kinongrem ro kibade kiba Okay, bayabu kinongrem banwan ra eka artikel lais pa nyo puway banwan ra eka CBI do kim kren kim pun urlong re. Kidi kibam kibriu kiba syu mo kisu penbit ya kipai ba. Kata em ba fikwa ban keren ya kane ka jej ban reu jungi. Fikwa ban pen stu bakla jingruai wan ra jingruai pra ru kalong kubam syong nongrem. Ba penbit breu. Nama belai nak kane ka jela be ya jungi kibriu boro kisubit jingruai bet. Kilong kiba buat kiba bit batam da. Tang layo sungo jingruai am kim pet ya ka nongrem jang ka parti kim jitsu yo breu kim pet ya ka AK. Kila su tabot bet. Kata em jingkeren jung pi fikwa ban batai fikwa ban keren fikwa ban tainya. Hmm? Namar balay ka jela jungi kala su dipen bet na kiway. Ngidi ban su sayu right bet. Kat bale da kiway ke jela hakane ka jela be jungi. Wat ki tain bodaru ki karasam ki wan le don bod ki prasnong paratau ki nong song snong jong kane ka jela ngidi ban su ngap bet. Namar balay kat bale kane ka BPP ya. Ke bale sniu bet ke perkat sniu bet namun takari ba jet ben riu. Kata am jing keren jong pi. Kat kini ki paiba ki akersan ya ka parti BPP ya kan nongrim jong ka BPP ya ka ya ka ya ka mat ya ka jura ya ka nya ka jutang baki paiba ki la sngap ki bala ya stu jing mot ki kersan ki ya ka election MP Andai balai fi kuno kunto pada fi ong baka parti BPP kami ahap setia ya kan nongrim ke baki keren ki klei kim pen urlong haba ba adan hukumu presiden rang ba ulaong am ide benlong ki be sya ki ditang ka jingkang ki dang suple ai bakin rong sa kamera kin pen kin pen nyat kin pen ben andai fi tang suple jingkang fila da ken ria no long ban rong tu ka kamera fila ting lepa fiong ba fila ayat sisnam asnam bahkan ka parti BPP hindai nga kami ahap su ya ka jingkren ya ka jing kanya ka jutang jong ka parti BPP kalong ke ba pun sul pun lunggo yang habangi sina ka we ke yeng am ngisim snam snam simpor bantau ko we ke yeng haba fiko ban tei bah ban sina bah andai filong ko bru ba bam chaklut tang sisnam hanang ayai don bentalang lami na ka parti BPP ha ka ba parti BPP ha badang suwan sen kadang yai persang ban pan baha ban wan ra ki mat ki jura ke bayat ya hab ki pai ba ya dei baha bat ki pai ba ban wan ra ka jingkela na benta ka jet benru bat ka jela bar ko an rei fi ong kumno fi ong ba ka parti BPP kai ko ban tang ban pen stu baklai ki briutang ban wan ra ka jingkul mar ha ka ne ka jela jadi bawa mut kum ta ki pai ba baro boleh ki babit batam kinum support kinum ya ikatsan ya ka parti BPP ki ba kersan dei ki babit sudah fi briu meroi fi start tang badai fi nong ikai kalong no kum ta ba perkat se su aban karen ke da puson se ndi te tang fi maroi ba filong briu ba sempang babon da ne apo jela jung kibriu ke banang bastat ke ba sempang andre ka kibriu baro fi ong kibriu ke ba ba subi ya ka jingruai pra tada ke le thebot kilong ke ba mo kalong ke ba susi fi banyo sungo ba fin ong ba ka kibriu na kanega jela ki abi ya ka jingruai ki asong chet kalong ke bangila telek thebot ya ka parti BPP bangi penjab ya ka MP badan buram jengi na kanega jela mut ngi baro babi jingruai jingruai pra kata bam lalong ban sngo ban snga ban shu yai aimon mo kat ba keren kibriu idi ban mi skmat ban keren ni kata kalau jong kanega nongrem te fi ong kumno ya ka mar ki mata ki marba mardi ke bakiu ka ne ka jela kam dei se ka jing bakla jong ka sarkar kam dei se ban pet ba fi ong ki masi ki mut ki blang ki le sa bangla ka dau yu ka le sei ka sarkar badi ban kimi ki pulet ban te la kami ki ne ki jing sniu am ke bale sa bangla umdi am ka kam jong ka BPP ka parti jong ka BPP ka kam sarkar umde ra dadi ki kena seng ki kena surok ki seng bamlang ki ami surok ban dawa ban pan pisa na ki ba ya kit mar marba mardi kini ni ki mar ki di hok ban mi ki pulet am ban khanglat iki kadi illegal am ban supan pisan lagi surat ban lum pisa ban sudiman along kinong tu am
lalong kinong penya breu ngala banong Henry kadon hok em ka sarkar ban pej ban tuklar ya kata Henry ka sarkar hi ka bam ki pule de ki bam ki pan kesa ngala ban keren da ka ba syai da ka ba pau ya sih kan poi ka jela be ya jung Henry ka BPP dang suan sian pin su kuna oh BPP kaya lambak lai ki pai ba mla ban long ta namaru BPP kadang suan sian dang penyang tang woi payang om ka patsna ka yang Henry fila su kmi e ba ya ka ba ban su yo no mentah ha te kamot fi padde berubah sempang baha fi pat stu ya kan nongrim jong ka BPP apa pat stu ya kan nongrim jong ka BPP fi pat stu ya ke ka mat ki jura ki jutang ka badan ka BPP fi na yakran fi pat long u di fi padde politician good politician fi di tang ba jing kwan simet jong la de fi kwa tang jing mentoy jong la de wa ngala ban no kata nama beli fi perkhate ya kaduk asuk kan ne ka jing ki udor jing ki marba mardi fi ong ba ka barok ki poilu sa bangla ana hapo jela jungi tang aspak teli mosil ada labiang ada ban pendap ki dek bendel jungi sisngi te kapoi de kitrok te kaba fitiep poi de katrok kapoi sei pion poi sa bangla em te beli film te ala kami ketika jing le illegal ki kam smuggling na ka jela lengba na ka jela katut suwe tamak ngi ki pai ba bade ngim yo kadau yu umde jing le jing kam ki babat de ka bor ka ai hmm kane ka jing keren ka jing ainia jing ya tainia kalong kai ki baro em kwa ban pen sneo kwa ban pen budnam ya kane ka parti BPP nga ong sai pi kam de ke jing pen stu bakla e ki pad ba yu ar babun pelang ki babun hi em anong fi ki basania kane ka por ya ka parti BPP ande dang don ki brio ki bayeng persa ya ka parti BPP ba kwa ban pen sneo kwa ban pen budnam ya kane ka parti henre nganong fi daka jing sania teli junga mia ka parti BPP finumla ban pen po lane pen rem nama balai uyeng halaka nong rem la jong daka pau daka basai Ukraine ya ka hok Ukraine ya ka ka son jong ki pai pa om ba Ukraine ban yo jing mentoy ban pendap ya ka pelateng kala jong de tang ta aku ban kutui ki pai ba jing kren jong ini ba ngimde ban sung pher ban ngimde ban ngop ban be kini kum kini ke beri ke bawan ra ya ka ki ba long persa mo eka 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 parti BPP Henry ngimde bang sung per namar don bet ki jingai tainia jingai le persa ndai sungu lungo tang ka ba ang ba kamar ba mardi ka poilut sa bangla barang itip Henry manu bantu klar umde ka sarkar umde ki ngi pa baru ngi don hok he ban mi Henry finum mi fin sukran betang apa social media finum mi madan finum keren ka kya ka son fisu ang ngi hapsu depend bet nabar Henry depend bet nabar te kai ka problem kai ka kalat bangin la ban solve ngila ban mo ban pensuk iki pai ba Henry kata finum keren min sukun tho be ka BPP bale mon ra ka artikel Espanyol puoi bale mon ra ka CBI apps te filai em jing tristom jong MP badan buron jongi ule sekti ka school mo school sarkar ban pet ban khmi iki te ki light ki bala sa i lengkrang ki kena adu menta long school dang dang ya online VM ka jaka puta ka bayat ka national highway kadang ya kulmar umi ulen ule pet Henry boleh fi dang ya ikun tho aila kadang biang kapor dang don kapor aila se ses te halot dong kane kublai se sen fi baru ki pai ba ba ngap ka ba ban pe kan ka video changa se set te da stonat kan ka video sung ba saya like saya subscribe saya comment kai ka jing sngo jong pi da fi hap ne fi mi hap ne pun sngo lung ba ki comment ta kublai